Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat sam um jong ka sorkar jylla, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la ïoh ban plie paidbah ïa ka Laitmawsiang Water Supply Scheme, kaba hap hapoh ka jingpeit u SDO PHE, ka Mawsynram Subdivision, kaba hap ha Mawphlang Constituency, East Khasi Hills District, ban sam um haduh 165 tylli ki longïing, kynthup ïa ki skul, ki Anganwadi Centre, bad dorbar shnong, kaba la long mynta ka sngi, ka 26 tarik mynta u bnai Naiwieng 2021. Ha kane ka sngi, la ïadon lang u MLA ka Mawphlang Constituency, u Bah Eugene Lyngdoh, u MDC ka Sohiong Nongspung Constituency, Bah Sherborlang Mawlong, u BDO ka Mawphlang Block, Bah FB Basan, Bah A Khongwir uba dei u Executive Engineer PHE Hills Division, u Bah K Nongbsau uba dei u SDO PHE Mawsynram Subdivision, ba la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah B Marwein, uba dei u Acting Sordar jong ka shnong Laitmawsiang. Kumjuh ruh la ïoh ban pynshongkun ïa kane ka jingïalang da ka jingrwai ki khynnah skul ka Laitmawsiang Secondary School, bad la pynshongshit shuh shuh da ka jingrwai jong u Bah Banker Kharkongor. Ïa kane ka skhim sam um bam sha ka shnong Laitmawsiang la bei tyngka da ka sorkar jylla ha ka jinglut kaba 3 klur 44 lak 85 hajar tyngka. Mynta kumne ngi ïoh ban sakhi kane ka sngi. Da ka jingkmen ngi ïeng baroh hangne lem bad phi. Mynta shisha ngim lah khlem pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la seng uba la buh. Ka shnong ba ïeit jong ngi phi ïohi kumne ka long. Ngi duwai ba kan nang kiew sha ki kyrdan kam sha jrong. Jong ka Laitmawsiang, ha kaba ngi la ïohi nangta surok, ka la attract ïa ki khmat jong ngi, ka la khring ïa ki khmat jong ngi ban ïoh ban wan hangne. Ha ka jingshisha, ha ka jingmut kam, ban da kiba bun ki skhim kiba kum kine ïa kaba ngim shym la don por ban leh, ban inaugurate, lane ban buh mawnongrim, ki skhim ki la ïaid ïaid kumto. Hynrei namar ka jingitynnad ïa kane ka dur, ka la khring ïa nga kaba nga la ïohi ban ïaid lynti na surok. Bad ha ka jaka ban ong ïa i Bah Eugeneson ba in leit plie tang ma i, nga la hap ban ïakynduh ïa u nongïalam, ngan don lang ha kane ka sngi ba mynta ban ïoh ban plie kane ka water supply scheme kaba itynnad hangne ha Laitmawsiang. Ka don ruh ka jingkynmaw ïa kane ka shnong Laitmawsiang, kam dei shuh kaba thymmai ïa nga, nga la ju rung la ju mih na ka por sha ka por. Lehse don kiba kynmaw, don ruh kiba ym kynmaw shuh. Hynrei nga la ju ïoh rung ha kane ka shnong ïa ki hangne ha Laitmawsiang. Ka dei ka sngi kaba sngewtynnat haduh katta ba nga ai khublei shibun eh ïa ka jingïatrei shitom jong ki officers jong ka department. Lehse na pdeng jong phi ki shnong, phin sngew khyndiat khyndiat ba ka la kham slem kane ka skhim ïa ka jingpyndep jong ka kumba 4 snem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kiei kiei baroh ki dei na ka bynta jong kaba kham bha. Bad kata kaba kham bha ka long ba phi ïoh mynta ïa kane ka skhim ban pynpoi um ha man la ki thliew ïing, la dang don katto katne ki thliew ïing ki bym pat ïoh. Phin sngewthuh haduh katno ïa ka dor jong kane ka um. Namar mynshuwa bun ki nongkyndong jong ngi ngim pat sngewthuh than ïa ka dor jong ka jingïoh um ha ïing. Ngim pat sngewthuh than ïa ka dor jong ka jingïoh um ha ïing. Hynrei mynta namar ki briew ki la kham nang, ki la kham stad, ki la sngewthuh bha ïa ka jingdonkam jong ka um. Bad wat la ha nongkyndong ruh ka ju don kata ka jingong ba haba pahuh um sngew riewspah wat haba duk ruh. Te namar kata ngi ïoh ha kine ki snem ba mynta ka por kaba phi la sngewthuh bha ïa ka jingdonkam jong ka um. Namar kata phi la sngewhun phi jrut ban ïoh ïa kane ka um, ban ïoh ban poi ha man la ki thliew ïing jong phi. Ai khublei ïa ka shnong kaba khlem kynmaw lyngba kane ka memorandum kaba la ai ha nga kum minister ba dang don bun ki thliew ïing kiba ym shym pat la kot, ym shym pat la pynïoh ïa ka um haduh mynta na ka daw jong ka jingïaid mih ki longïing kiba thymmai. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba na ka liang ka sorkar ngi don ka target, ngi don ka thong ban pynïoh um ïa baroh ki thliew ïing ha ki nongkyndong hangne ha Meghalaya. Bad ngi la buh ïa ka target. Hooid, nga tip ka long kaba eh haduh katta katta, ngim tip la ngin lah ne em, hynrei ngi dang ïa thong, ngi dang ïatrei shitom haduh katta katta ban pynpoi um ha baroh ki thliew ïing ha nongkyndong hapoh jong u December 2022. Te kata ka dei ka thong kaba ngi buh na ka sorkar, ngim pat kynran dien ïa kane ka thong. Ngi dang ïatrei shitom kum ka sorkar. Mynta ka sngi ruh, wat ha ka jingbym don jong nga kum minister, Chief Minister u la khot ïa ka review meeting ïa ki engineers, bad dei na kata ka daw ki don ki engineers kiba shym la lah shuh ban don hangne, namar ki hap ban don, ki hap ban attend ïa kane ka review meeting ba la khot da u Chief Minister. Ka sorkar ngi la shim khia haduh katta katta ban pynthikna ba ngin pynpoi um ha baroh ki longïing ha ki nongkyndong. Bad ngi khmih lynti ba lada jia ba ngim kot, lada jia ba ngim pynpoi lut ruh, hynrei lehse kiba bun ki longïing ngin lah ban pynpoi hapoh jong ka por ba la buh, hapoh jong December 2022. Paralok, namar ka jingkhiah ngam kwah shuh ban kren shibun, hynrei nga sngewkwah ban kynmaw ïa phi ba kane ka skhim kumba la kren Additional Chief Engineer ka dei na ka bynta jong phi. Ngi la wan na ka department ban aiti ha phi ka shnong bad ngi kwah ïa phi ba phin shim ïa ka jinglong trai, ba phin sngew ba ka dei ka jong phi, kam dei ka jong ka sorkar. Ka jingduh jong kiba bun ki skhim sorkar ha ki shnong ki thaw dei namar ba ki paidbah kim shim ïa ka jinglong trai. Ki ong ba ka dei ka mar sorkari, ka dei ka skhim sorkar, kim shim ïa ka jinglong trai. Bad bun ba ki duh noh ki skhim ha kaba ka long ka jingkhuid paidbah, namar ba ki paidbah kim shim ïa ka jinglong trai. Nga kwah ban ong ba kane ka skhim ka dei ka jong phi. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha ka department. Ba dang dei ba ka department ngam trai ngi lah ban ïohi ïa kane ka structure ba don hangne mynta. Ka um ka dei kaei kaei kawei na ki bynta ba ka imlang ka sahlang kaba dei kaba kongsan tam. Hynrei ngi ïa im ha ka juk 2021, ki dang bun ki shnong ki longïing ba ka um kam pat poi ha ïing ha sem. Ka surok, ka jingnang ka jingstad, ka koit ka khiah ki dei kiei kiei kiba wanrah ïa ka roi ka par. Ka um ka dei kawei na ki bynta kaba kongsan kaba wanrah ïa ka roi ka par kaba thikna ryngkat ruh ka koit ka khiah. Khamtam ha kine ki thaiñ ki jong ngi ba ngi dang bun ba ngi dang kamai lyngba ka riap ka riang. Ha ka juk mynta ngi i ka mariang ka la nang pher bad ngim lah ban shaniah tang ha ka mariang ban pynbit pynbiang ba ngin lah ban ai um ïa ki mar rep ki jong ngi. Tang shu ban brat ïa shisien ïa ka tnat PHE lyngba kane ka skim ka wanrah ka jingsuk, ka jingpyrkhat kaba suk ha ki nongrep ki nongriang bad ba kin lah khamtam ban kheit ïa u symbai ba ki la bet. Kumjuh hi mynta ka pyrthei ka nang stad bad ngi ki briew ngi la nang beh ba ka rukom im, ka rukom ïeng, ka rukom ïaid ngi la nang kham kiew. Bad kaei kaei ba wanrah ïa kane khamtam ba ïadei bad ka hygiene bad ka lifestyle ka jong ngi ka dei hi ka um kaba wanrah ka jingkylla, kaba wanrah ka koit ka khiah, kaba wanrah ka jingkhuid kumjuh ha ki shnong ki thaw. Kum na ka sorkar, na ka Swachh Bharat Mission, mynta ngi kwah ban ïoh ka jingkhuid kaba pura. Khamtam ha ka jingngeit shabar kaba pathar, ngi la don kane ka open free defecation. Ban pynurlong ïa kata, ka um ka dei kaba kongsan. Bad kumba nga ïohsngew, kumba nga tip, ha kane ka shnong 93 ïing ki la ïoh ka jingmyntoi lyngba kane ka Swachh Bharat Mission. Bad kam don jingmyntoi lada kam don ka um. Te sa shisien nga khublei ïa ka tnat PHE ba ka la lah ban pynurlong ïa kane ka mission ka kumjuh. Kaba kongsan ka long ba ïa ka roi ka par da ngi ki nongshong shnong ngim ai ka jingtreilang, ngin ym lah ban pynurlong ïa ka. Te nga ai khublei ïa phi ki nongshong shnong jong ka Laitumkhrah ba phi la ai ka jingtreilang kaba suk ryngkat bad ka tnat. Ïa kine ki jingeh, kane ka um ka la poi mynta hangne hapoh Laitumkhrah kumba ka long, bad la poi ruh sha ki longïing longsem jong phi. Kane ka um kumba ong i BDO mynne ba ka dei ka jingim, bad ka dei ruh u thiah snam jong ka jingim jong phi hangne hapoh Laitumkhrah. La lah ban loi ban law ka jingjynjar jingshitom man la ka step ha ka shnong jong phi. Na ka liang ka jong nga kum u MDC, nga shu don ka jingkyntu khyndiat ba sngewbha phin ai sumar sukher ki paip um kiba don ha ka shnong ka thaw jong phi. Phin ai pong, phin ai ot noh shitom lynti, namar ba kan long ka jingduh bakhraw ïa ka shnong jong phi. Kumta sumar ïa ka khnang ba kin neh slem kine ki paip um kiba don hangne hapoh shnong Laitumkhrah baroh 165 tylli ki longïing, ba kin sa nang mih ki ïing ki thymmai ha kine ki snem ban sa wan. Khublei shibun, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, khublei. Ha u bnai March 2017. Ha ka bad la mang tyngka na bynta kane ka skim 3 klur 44 lak 85 hajar tyngka. Bad ka program ka dei la bei tyngka na ka state fund, kata ka dei ka ki khot ka MNP. Te kane ka dei ka pumping scheme ba ngi shu pump ïa ka um nangtei na wah Sohparty, ngi pump ïa ka um hangne, te nangne ngi sa supply sha ki ïing. Te la pyndep ïa kane ka scheme ha u bnai, la pyndep lut na dong sha dong ha u bnai August 2021. Bad kane ka scheme ka dei kaban ai um ha kawei pa kawei ka ïing. Bad ki longïing kiba la design hapoh kane ka scheme ki long 165 ïing. Bad la cover ruh ïa ki skul, ïa ki Anganwadi, bad ïa ki dorbar, ïa ka ïing dorbar. Te katto khyndiat kaba ïadei bad jingbatai ba ïadei bad kane ka scheme. Te khadduh eh nga kyrmen ba La plie ïa ka skim um, mynta la pahuh bung bung bung. La plie ïa ka skim um, mynta la pahuh bung bung bung, bung bung bung, bung bung bung, bung bung bung. Lait Mawsiang Water Supply Scheme 2017 la buh mawnongrim. Kumta ki por ki kam ki ïaid ban pyndep ïa ka skim shait shait. La shna ïa ka treatment plant, la shna la pynïeng ïa ki top. Ki kam ki ïa kumba plan, ki kam kiba tip top. Ki por ki bor